Tungala banyak snow kisur jong pi berjam nek step. Haleluya. Pilong kemudian nek step. Tu pilong laklo banyaro ya kakiteng jong try. Nasti sejrong kemudian pilong nek step. Dia snow nasi jerong. Nasi po kemudian pilong nek step. Amen. Kanungot na pring segi nek step niwan nek porwan. Tak sa kamensim ke ba. Kepilem ti banyo ay no try. Atong laban i ti jongi. Amen. Ane kapor ngangit bau blay unle kam thamai ha jongi wei bi haleluya. Inumle tili nane jaka. Amen. Moru blay udon ngade jaka. God is here. Hallelujah.
name. Oh, to lift up your name, oh God, higher and higher. Oh, you are holy, Lord. Shimming, you can try in a step. Shimming, you can try, allow me to try. Oh, she keep a chilly, oh, not be trying, get sing it, but me. Oh, nyai tira dia shame can try, nyai tira dia shame. Oh, me don harne ka chaka. Oh, me don tingkat but you can try. Oh, hamtaba me don can try, gijing kuswai baro. Can no can try, kam kalaha be try, gijing me baro. Oh, iya me bala kintil. Tin shan ha jing shai buram jong me. Teno ya bon bajingi kat bangi ruai bakut dengan ruai sesin ban iya me bala kintil. Tin shan ha jing shai buram jong me. Teno ya bon bajingi kat bangi ruai bakut Dia hikmat dono jonga Bentley hikmat jonga Nakwa bani Try you one next step and try Nakwa bani When you can try ka puram ngajong maybe try Nega jaka be try Jesus Bentley hikmat dono jonga hikmat jonga Long you can try Nakwa bani Try you long can try Tang kakando be try Jesus Nakwa bani Shami can try Tum kamayang you can try next step Ban iya me bala kintil Ting shai ha jing shai buram jong me Eno ya bor ba chingi Kat bangi rai bakut Open the eyes of my heart, we sing. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. Oh, we're here to see you, God. I want to see you. Oh, reveal yourself to us this morning, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. Just to be with you, Lord. Open the eyes of my heart. Just to see your face, oh God. I want to see you. I want to see you high. Oh, to see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Bentley hikmat dono jongi, Bentley hikmat dono jonga, Bentley hikmat jonga, Nyakwa bani ame, Nyakwa bani ame. Bentley hikmat dono jonga, Bentley hikmat dono jonga, Bentley hikmat jonga, Nakwa bani ame. Samani ame can try. Nakwa bani ame. Oh, bani ame bala kintil. Sing shine tu shine buram jong me.
min siam jong in line step Beli ngimralik sur jong next step siam siam ngakwa bagi ame bakut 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 ngakwa bagi ame sing right bakut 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 ngakwa bagi ame siap bin try kasur bin try kun jong me next step bakut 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 one can try yang ni jaka bakut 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 bin thama yang Hallelujah. Utrai udon hakan ika jaka. Nadu ka basdang jong ka jing seng ngis ngotho. Yak ta ka jing don ka jong u. Tungin play ka don ut ka jong i sya ka e ka ba utrai udon ban kren ha preng jong i hakan ika singi. Nga ay ngu yo blay nam ta ka por hakabangala bangan yeng biang hakmat jong pi sa sisin hakabangan kreni ka ktien ka jong utrai ka e ka ba ublay ubu hakadonut ka jonga nang hakini ki way kisngi jong kini ki online prayer meeting ka bangi don kata haka khatsan tarik mentau benai ibayalam ya ka jing duai ilapen kan mau na ka ktien ka jong ublay kat kum na ka gospel ka jong Marcus ka lenong ka balai ka dukhot ka bakhat lai hadu ka bakhat san hakaba ipen kan mau shangi ba u Jisu ulet ban kiu sha ulum bat u khot ru ya ki senran ki jong u ban kiu shata habang ayo sngo ya kita ki kentien ki ba I ikren nga aingu yo ublay ha ka donut ka jonga na marba kata ka ka e ka ba ublay ubu ha ka donut ka jonga ru banya sam lang hapring jongi ha kani kasngi bat kum juru minen ha ka online prayer meeting hi ibialam ka jing duai i duai ha ka ba mangi ngin jan sha utrai ngin don kata ka jing day ka ba jan sha bat utrai bangin rung sha kata ka jing don ka jong u anong ipi habang ayo sngaw kini kay nga kemen siam na marbelay kita kipen scam ya ka e ka ba ublay ubu ha ka donut ka jonga ha ka ba ublay hinga nget ukwa ban kren shangi iway pe iway how benai me but how benai June badang shidep kidon kini ki kentin kibayay wan ha ka donut ka jonga kibay kilong kung baki kren siya ka donut ka jonga kita ki kentin kilong come up to the mountain one ban kiw siya clear ulong. Hoy habang ayo sngow kita kikentin nga perkat siya pangjongki. Henry namarba ngibun kam hakitu ke por ngidon ska leaders meeting akan dayo athan ban syong ban perkat ban puson. Henry hadin jong ka leaders meeting. Kini kikentin ki yaiwan hakadonut ka jonga bat ngala syong ngala perkat nga puson. Ban ngong try ke e ka ba me kwa ban kren limba kani ka jingkhot ka jong me ha ka ba mi ong come up to the mountain one ban kiw sya clear ulum bat kat bangadang syong kat bangadang perkat ka shat ka jingmut ka jonga sya ka naka testament ka berim ka bangisyam naka kitab Exodus ka lenong ka ba kat kandai hadu ka lenong ka ba ar pusaw ngiyo iba
na kini ka Exodus ka bakat kandai haru ka baar pusaw nginum ya page verse ka dekot para dekot henry ngan chubatai shingi mo ngiyo iba kumbalai benai hadien ba kini ki kun Israel hadien kata ka niam jong ka jinglat bat hadien kata ka jing pelat yaki kun Israel na kata ka jinglong mrao ki kun Israel kilawan poi siya kata ka riklaw Sinai bat kilay siyang dararu ha kata ka riklaw mar Persya ya ulum Sinai ngiyo iya kata kat kum na ka Exodus kalenong ka bakat kandai ka dekot ka baningkong bat baar hang tukong ha ubnai ubalai anda ki kun Israel kilay mino na ka ri Egypt ha kata ka ju ka sngi kilay wan poi siya ka riklaw Sinai na mar kilay let mino na Refidim bat kilaya wan poi siya ka riklaw Sinai bat kilaya siyang dararu ha kata ka riklaw te hangta ki Israel kilaya siyang dara mar Persya yaw taulum hi kilaya yat ya kata ka lenti ka jongki haba ki mi na ri Egypt bat kilawan poi ha kani ka jaka bat kilaya siyang dara hangta mar Persya ya uni ulum Sinai kadaw bakidon ha uni ulum kaday na marba ublay ula pelat yaki da kata ka kamba ka bapla na kata ka jinglong mrao hari Egypt haka dekot ka balai habang ipet ya kini ka lenong ngiyo iba ublay ukot ya Moses na uta ulum bat ulaya tu hau ba unsa wan hau tau lo ubadum ba upat ba unyo sngow haba ublay ukren bat Moses bat bakin nget hau hala karta kata kadi ka ay ka ba ublay uong siya Moses hadien ba ula kot ya Moses ba unkiw siya ta siya lorlum ula batay ha Moses ba unsawan ban hiyar ha Lord jong uta ulum Sinai bat ngiyo i ha kada kot ka ba sipaw utray ula ong ha Moses ba unlet siya upat ba ban penkod yaki na mar unsawan hiyar hakmat upat ba ha ulum Sinai Hiya ka dekot ka ba sipaw bakat way ko ang tu ti utray ula ong ha Moses to let siya upat ba to penkod ru yaki minta ba lashay bakin sat de ya laki jankum bat bakin kre hamar ka sngi ka balay na mar hakata ka sngi balay utray unsa wan hiyar hakmat upat ba halor ulum Sinai Yo ihang ni de hakadukhat ka bakat ar utray hang tu ula ay ka jing betha ha Moses ban nadu kadukhat ka bakat ar ter ban bu yakiput ya upat ba baro saudong jong uta ulum hi ban bu ya kita ki jingker bakipat ba kimday ban kiw siya uta ulum hi bat kimday ru wat ban kta ya uta ulum hi ya kita ki rut jong uta ulum namar lada ki kiw siya jong uta ulum lani lada ki kum kta ya kita ki rut jong uta ulum hi ke kenmat ya ke kenmat ya ke jingyam ti Moses na uta na Lord jong uta ulum ula hiyar na uta ulum ba ula let siya upat ba bat ula penkut ya uta upat ba bat kila sat ya laki jan hi kita ki pat ba kila sat ya laki jan kumbala betha ya ki bat ula ongru haki bakin long ki bala kre na mar ha kata kasngi ka balay ublay unsa wan ban hiyar ha Lord jong ulum Sinai hi anda haba kata kasngi ka balay kala poy kala don kita ki perthat la don ki leili la don utaw lo o uberben ubawan hiyar halor utaw lum haringkat kata ka jing sawa ka turoy ka bajam bat kata kala penkenyu ya kibriyo kata kala penkenyu ya uta upat ba ubadon hangta hatray jong ulum mar Persya ya uta ulum hi bat hadin haba kala haba utaw lo o ulawan ban hiyar halor jong ta ulum hadin kata ka jing sawa ka jong kata ka turay Moses ulaya lam ya uta upat ba ban ya syem bat ublay bat upat ba ulayeng hatray jong uta ulum bat nangta kilakmi ya ka jingdon ka jong ublay hi kim shim lalit kiw shalor ulum na marba ublay ula ban ha lupa ula ang banbu ya kita kiput banbu ya kita ki limits lani kita ki barriers kandang ba uta upat ba unumla ban kiyo sa Lord jong taulum hi utray ulawan hiyar ha Lord jong taulum Sinai hakli jong taulum bat nangta ula kot yo Moses shata
But Moses ulalay ban kiw syaklar jong utau lum. Nyo iya kata kat kum na kadekot ka ba arpo. Ha kadekot ka ba arpo way but arpo ar utrai ulong ho Moses to let here to hukum scam ya kibriu. Bayo kin turling ba ha utrai ban commission but bayo bon na ki kin yap no. But to I baki lingdo rudi ki ba 100 utrai kin ya penko ya ladi yo ba utrai un kintur yaki kani ka pen kan ma kini ka dekot hang ni ha haba u blay u ong yaki baki de ban penko ya ladi ki lingdo ki ba wan khmat jong u ki de ban penko ya ladi wat utu pat ba u ba yang hatrai jong tau lum ru u dan kam ban penko ya ladi kani ka pen kan mau ya nga ya ka sam ka ba arpu saw ka dekot ka ba lai hadu ba henry ba ong u uban yo kiu sha ulum utrai but uban yo yang hakajaka bakentang jong uta uba khot kikti but uba khot ka donut ubam shimla kentiu yala ka mensim but ya ka hok na ublay ubam kentiu yala ka mensim shaka jing thala but ubam shimla smai shukor uta un yo adyang ya ka jing kerku na utrai but ya ka hok na ublay ka jing pinim jong kani ka pateng benriu jong kita ki ba wadi u ki ba wadi ka khmat jong mi a u blay u jakab na kini ki dekhat hang ni ngis ngau thu ba uta u ban yo kiu sha u lum u try u don kam ban pen khot ya ladi u dei ban khot kikti ban khot ka donut dei ban don ka ta ka jing thala ha u but ubam syukor bat ngiyo iru hakani ka kitab Exodus ka lenong ka bakat kendai ka dekot ka ba arpu ar kumjuru ha ka dekot ka ba shipo u blay u betha ya ki lingdo ki bajuan hajan jong u bat ya utau patba ba ki dankam ba ken penko yeladi ki dankam ban penko yeladi ka ba mut ba ki day ban long ki ba ko ha ka dekot ka ba arpu saw pade jong ka tu ka lenong ka bakat kendai u try ulo ong ho Moses ba unlet ban hiar biang na utau lum bat ba un wan kiu biang baru aran nang ni ngin pai shika lenong ka ba arpu saw na kani ka lenong ka bakat kendai ngin pai pat shika lenong ka ba arpu saw jong kani ka kitab Exodus hang tung yo ba u try ulo ong ho Moses to wan kiu sha u try kani ka sian ka ba ar hakaba u blay u khot yo Moses ba un kiu sha u tau lum wang to wan kiu sha u try mame u Aaron u Nadab u Abihu bat ki hinyo po ki temen basan jong ki Israel bat to mani pi na sha jangai te tang u Moses hi un 100 yo u try henry ki ken 100 lamni utau upat ba un omelet bat upat ba udang day bandon hang ta hatrai jong ulum na pedeng utau upat ba ubabun day tang Moses u Aaron u Nadab u Abihu bat kita ki hinyo pongut ki temen basan bakin let ban kiu kam shadrong jong utau ulum kini kila liyalit kiu lesi kila kiu tang hasiteng lum namar la ong yaki baki day ban mani tang na shajngai kim day ban kiu shadrong day tang ya Moses ba u blay u khot ban kiu shadrong nga net scam ba u Aaron u Nadab u Abihu ringkat bat kita ki hinyo pongot ki temen basan ki don tang hang ta hasiteng lum bat nang ta na shiteng lum kila yo ya ublay they saw a glimpse of God namar kaktien ka jong ublay ko ong ba kila yo ya kislajat jong u kumbala siang da mau sapir bat kum ka met jong ki beneng ha ka jing pernai ban yo hadin bakini kila de ban yo ya ublay kila hiarno na uta ulum bat kila hiar syapo hang tu ko ong ba kila ya bam kila ya di hakada khot ka ba shipo kada khot ka ba khatway kini anda ha ba kila yo ya ublay just a glimpse of God kila hiarno na uta ulum bat kila poi biang sya try jong ulum bat hangta kila ya bam kila ya di sa shisien ublay u khot biang yo Moses ba un wan kiu sha ulum hakada khot ka ba khat ar jong ka lenong ka ba ar pusaw wang to wan kiu shanga ha uni ulum to sa hang taru bat ngan ai ha me ya ki mau link nyap bat ya ki hukum bat ya ki adong ya ki bangala tho ba men yo hikai ya ki
But yakini yo I bala ai sha Moses hakalenong ka ba arpo but kalenong ka ba hadu kalenong ka ba arpula Moses ulalit kiyo sha utaw lum but ulo ulatap yo utaw lum but kaburam utray kala ne halor ulum Sinai utaw ulo ti ulatap yo Henrius ngi te hakas ngi ka ba henyo ula khot yo Moses na pedeng utaw lo Kajing kami kaburam utray te kalalong kum kading kababamdo hakli utaw lom hakmat kikon Israel. Te Moses ulalet siya pedeng utaw loo but ula kino siya utaw lom but Moses ula saru ha utaw lom saw pausingi but saw paumit. Nakini kidukot kibangila ya pedmentan ngiyo iba ublay ukot ya Moses ba unkiyo siya drong jong ulom. Ba unkiyo siya ta siya mountain top. Bandon hakliar jong utaw ulom. Watla ublay uwan ban yar halor jong uni ulom. Banya kren bat Moses. Upat ba umla ban kiw. Kinikikon Israel. Kimla ban kiw. Kimla ban yo I. Ya kata ka personal vision ka jong ki siya pang ublay. Kumbalong Moses na marbelay. Ba amshim la invite ki. Amshim la kot yaki ban kiw. Siya drong jong utaw lom. Ringkat bat Moses. Ban yo ihi daladi yo ublay. Henry la jit tang yo Moses. Bat maupat unsa hiyar. Ban ya tu siya kibriyo. Ya ka ka ba uyo I. Bat ya ka ka ba ublay ukren. Lamana bat lakang ya uta upat ba. Ban kiyo siya lor ulom. Upat ba uday ban yang tanghang tahak kejat jong ulom. Umla bantur namar balabu ya kita ki jengker labu ya kita ki put labu ya kita ki limits lani ya kita ki barriers hakaba kinumla ban yad syapalat kita ki jengker balabu labu knang yakini ban kanglat yaki bakin kiyo syadrong henry date nangta na try jong ulum bakin kemi syadrong bakin pet ya kita ka jingdon ka jong blay Nang ta na try jong ulom ka jing yo I ka jongki ya ublay ka long limited. Mor kimla banda yo I shay kedar kimla banda yo I ya ublay kumba ulong. Kata ka jing yo I ka jongki ya ublay nang ta na try jong ulom ka long very limited. But amdan da way pat ubriw ubayo I ya kata ka jing itu pau kum Moses na ba ublay siya ya ka pop Bakan wan hajan jong Kiyo I ba ublay udon siya jengay. Bat amla ban kata yu. Bat kata kalong ka jing shisha na marba kapop kalong kata kapapinyak no ya ubriw na ublay. Ka kabang yu I nang ni kalong ba kahukum kamla ban weng ya kita ki barriers. Kahukum kamla ban weng ya kita ki jengker lani ya kita ki pun. Nang ta ka kabang yo I nang ning yo iba na pedeng uta upat ba ublay ukot yo Moses ukot yo Aaron yo Nadab yo Abihu badi kita ki hinyaw pongot kitemen basan bakin kiyo kam siya drong bad ngiyo iru kita kijong u Aaron u Nadab u Abihu kita ki hinyaw pongot kitemen basan kimla ban kiyo siya du kata jaka ka ba ublay udon henry ki haban mani tang na jengay ban ngoong ya pili asya ka di tang hasiteng lum baki yo ban yeng bat ban mani yo try tang na kata jaka hoy wat na kata jaka ki yo I a glimpse of God ki yo I kendiat ya kata jing yo I ka jong ki yo ublay ki yo I ya kita ki slak jat ki jong u Bat ngiyo I de hadian kata ka ka belajar kalong bahadian be kila yo I yo ublay kila ya hierno na taulum kila ya bam kila ya di bat tang kata henry kat ba kidang up ya ka jing one pai ka jong Moses kila ya tau ya ublay tau ubalong ukon masi ksyar ngiyo I ya kata ka kitab Exodus kalenong kabalay puar Moses tip ya ka ba kinikikon kita kipat ba kila ya le Henry hakane ka por ublay ula kot yo Moses ban kiw siya drong uta ulum bat hangta hakaba udon ublay ukot yo Moses ban rung siya kata ka jingdon ka jong bandon hangta hakaba udon bat haba Moses ula kiw siya drong ngiyo iba Henry usngi uta ulo ula tap
yo ta ulum bat ka buram ka jong try kala ne halor jong uni ulum Sinai. They hakas ngi ka bahenyo ba ublay ula khot yo Moses ba unlet shapdeng jong taul o ban rong shapo jong utaul o bat ngi yo ba Moses ukongo yo blay ulet ban rong shapdeng jong utaul o bat they hangta haba urong bandon hangta senda bat ublay they hakata kapor ba ublay u ai shu yakitu ki mau link nyap they hakata kapor ka ba ublay u ai shu yakita ki hukum yakita ki adong but they hangta hakaba ublay upen pauno yakita ka donot ka jong sha Moses. Nyo ide hangta ba ublay ru uai yakita ki ke yaka plan hakaban tau yaka tabernacle but ban yakita ki jingdon jingem ki bade ban bu hangta hapo ka tabernacle. They haba Moses udan hasenda jong ublay upen pauno yaki ki ba udan hapo ka donut ka jong. Ban nyo haka dokot ka bakhat ar jong ka lenong ka ba ar pusaw ublay ulade ban ong. Ulong tu wan kiyo siya nga haw ni ulum tu sa hang taru barangan ay hami yaki mau link nyap bat yaki hukum bat ki adong yaki bangala tho ba menyo hikay yaki they haba Moses udan has senda jong ublay in deep intimacy with God hakata ka jing day ka ba jan ka jing don ka ba jan bahabat ublay they hakata ka jaka ka ba ublay upin ino siya yakini ki kat bangadang puson bat kat bangadang perkat yakini ngayo yakata ka dur jong ka tabernacle hakabakadon kata ka pelaw ka outer court kadon kata ka jaka kentang bat kadon kata ka jaka ka ba kentang tam ka try jong uni ulum kalongkum kata ka pelaw ka try ka jong ulum kalongkum kata ka outer court hakta ka shiteng lum hakaba u Aaron Nadab, Abihu, ringkat bat kitu ki hinyaw pangot ki teman basan, bakidon, kata ka jaka ka represent, ya kata ka holy place, ya kata ka jaka ka bakintang, bat ka jaka, hakaba Moses ulit ban rong siya pedeng jong utaul o, kadai kata ka jaka ka bakintang kaba ublay udon hangta. Ngiyo hangtay, habang ngila puli men niya, ngiyong ba, uta upat ba, ba unkiyo siya jong ulum. Namar balabu yakipod kidon kita ki limit kibakang lat yaki bakin kiyo siya jong taulo Henry kadon ka kubor ka babha nakabenta jongi iway kibla pdyang yo try Jesus kumutaw nong pen ka jing ka jongi ngi hapo ka jutang ka bathamay ngi hapo ka jutang ka bathamay jong ka jing but ngi shu ha ka hukum henengo ang ba ka hukum kamla ban weng ya kita kipod ka hukum kamla ban weng ya kita ki barriers ya kita ki limits henry ngi yo pade ba menta mangi way ngi laban wan hajan jong ublay da kata ka lenti ka bathamay ka bangi yo lingba ka ka ba ujisu ula de ban le halor ka ding pna lingba kata ka jingknya ka jong ujisu ka ba ula IT ya ladi halor ka ding pna bat ha ka bala de ban siu ya kita ki kuna jong ki pop ki jongi ngio menta bala weng no ya kita ki put la weng no ya kita ki barriers but menta mangi iway ngi laban let ban kill sha lord jong tau lo but ha ka ne ka singi nga so kung ba try u khot yang iway u ay ya kita ka invitation sha ngi iway bangin one bangin kill sha clear jong tau lo Kahukum kam laban weng ya kita ki barriers. Kahukum kam laban weng ya kita ki pot ya kita ki jengker. Henry ukris ula pendekut no ya kita ki limit. Ula break every limitation. Ula depan pendekut no, ula depan penjat no ya kita ki ki limitations baro ki bakang yangi but minta mangi iwe ngi yo ya kata kalat hakabangin let hakamat jong kupa. Yo ina ka shiti ka beningkong Timothy ka lenong ka baar ka dokot ka besan hang tukong namar don uwe ublay but uwe uksyang ru hapreng ublay but kibriyo ukris Jisu uba uhiru ubriyo kamot lengba u Jisu ulong ma u ta uksyang but they ling ba jong u ba menta ngila ban let hakmat jong kupa ngiyo iru hakashiti chikinong Ephesus ka lenong ka baar ka dokot ka bakat pra nabada uken ngi baro ar ngi don ka jing yo wan da uwe mensim sha kupa
Ngiyo ban let menta. Ngiyo access to the Father. Ngiyo ban let hakmat jong ublay. Ubalong ukapau jongi. Ngiyo iru hakashiti. Siginong Ephesus. Kalinong kabalay. Kadukhat kabakat ar. Hang tukong. Ha ubang idon ka jing shlur. Bat ka jing yo wan. Ha ka jing shanya. Da ka jinget jongi hau. Mudda ka jing shlur menta. Mangi iway piway. Ngilaban let hakmat jong u. Da kata ka jinget. Da ka jinget. Ngilaban let. How grace but mangin yo ya kata ka jing itu pau siya pang ublay da ka jinget la play ya kata ka linti bangin yo rung siya ka jingdon ka jong ublay mentangi wan hajan ublay da ka snam ka jong jisu la kot ngo bahayangi bangin kiyo siya jong hakata ka bakin jam mensim shu how ta ulum sinai henry bangin rung siya kata ka jingdon ka ba ublay udan bangin rung to the very presence of God. Kata ka di ka jing kot ka jong ublay. Bangin led, bangin rong tang hau ta ulum sinai. Henry, ngin rong siya kata ka jaka ka ba ublay udan. Haka bangin dan senda bat uhang ta. Hang ta ka ba judan ka lele. Badan ka berthat. Badan ka ta ka turoy ka ba penkenyo yo pat ba. Da ka jing syepting. Menta kala dan ka jing yaro. Menta ka dan ka jing money. But menta ka dan ka jing pendan buram yo ublay. Hangta hakabaladon kata ka jing mana bamday ban tur yaw ta ulum bamday ban kta yak ta ki root jong ulum namar ba lara la kum kta la ni la kum kiw kandon ka jing yam henry menta kandon ka jing khot ngobha bangin kiw sha jong ta ulum banyakren marway bat ublay nga kwa ban biang ba kum ki kun jong ublay I way pe way nangi ngilaban na rung siya kata ka jaka ka ba mauudon bat nga sngaw ba hakani ka sngi ublay ukhat yang I way pe way come up to the mountain one ban kiw siya clear jong ni ulum anay yang shu tang hang tu ha try jong ulum anay pet shu yang atang na kata ka jaka ka ba jngay henry tungin let ban kiw yung ni ulum da ka jing slur bat da ka jinget na maladangi yang tang hang ta ha po try jong ulum ka jing yo I ka jong yo ublay kanong limited nginom yo I yo ublay kum ba ulong ublay ukhat wang one ban rung siya kata ka jingdon ka jonga ngas ngobo ublay ruang ba kampat biang ba pinsi don tang hasiteng lum tang ba pinsi yo I kendiat yanga tang ba pinsi hun hakata ka jing yo I ka ba kendiat henry ngas ngobo ublay uang one ban rung syadu kata ka jaka ka banganga don hakata ka jaka ka ba pendon hasenda jonga Bo nangingim siyem ya kapor. Hakabangin don marway bat ublay. Ban kiw siya jong tau lum. Bat day na markata kajing yo ipaw kajong yo ublay. Kalong tang kendiat. Bat kata kajing yo kajong compare na kita kikun Israel. Nga soban ong ba ngidon menta hakata ka ayom hakabangin kiw. Ngin kiw kumbangin pat ju kiw menu. Ngin kiw siya kata ka jingdon ka jong ublay kumbang yampat ju kiw menu ngas ngomba ublay ukhat yangi compare ladang idang long tangki kena compare ladang ilalong kibla rangbat aning kibla temen ngas ngomba ukhat yangi way hakabangin let bangin kiw syakta siya clear jong uta ulum but they how ta ulum baka don kata ka jing shy habang ikiw siya clear jong ni ulum kandon ka jing shy Lese don na preng jongi ngis ngau kumba ngila sya tap no hau tau lo kendo ngis ngau kumba la pen berngot ya kata ka jing yo I ka jongi henrengan ong shangi iwe pi we bakat bangidang kiw yo ni ulum as we are ascending kat bangidang kiw yo ni ulum da ka ba ino bangin don hakata ka hang ta hakjat jong ulum da ka bangi ino bandon tang hasiteng jong ulum kat bangidang kiw sya kata ka jing don ka jong ublay ngin yo pedang ya ka jing shy larangi im hapreng ka jing sya kadum larangi im hapdeng kata ka jing kulmar ka jing mut larangi im hapreng ka jing syarem larangi im hapdeng kata ka jing bams ngo shy ngas ngo ba kat bangi dang kiw yo ni ulum kat bangi dang kiw yo ni ulum ngas ngo ba ublay undang ra yang isya drong above the noise sya drong sya palat kita ki jing sawa sya palat kita ki ki bakhang yang ibangin yo asngo ya ka sur ka jong ublay ngasong ba ublay unra yangi kam siya drong kita ki aka kanang bangin ang la bangin yo asngo ya ka sur ka jong
Barngas ngau bakat bangidang kiu yau tau lom. Ublay unweng no yau tau lo kendau ubatap ya kata kajing yo I ka jongi. Bat ba ublay un pen pau shingi ngin ngau tu ya kata ka jaka ka bangingi don. Kata ka jaka ha ka bala pen syong yangi lembat ukris. Ngin ngau tu bangi don ha kata ka jaka ha ka ba ublay ula bo yangi ha ringkat kata ka bor ba ka ikhtiar bat na kata ka jaka ngin la ban sinsyar. Habang idon hangta hakajaka ka ba ublay udon ngin sngoto ya kata ka bor ka ba ublay upenkop syangi hakabang ilaban sensyar da kita ki jingya saat ki jongi da kita ki jing dwai ki jongi da kita ki jingya saat ki jongi but ublay hi ma u on position yangi ublay hi on bo yangi hakabangin la banya tray lang bat u hakabangin la banya ya tray lang bat u hakataka rukom ka batamay hakataka rukom ka bakam kraw hakani ka por bat hakani ka ayom ka bangingi don menta ngaso nang ta na drong jong ulom kan mi kataka jing kerho jong ka jing sad hakabaki kon ki jong ublay kinya saat na kataka jaka kandan ka jing sawajam banya ka ba minshwa but day na kataka jaka hakabang idon ha senda jong ublay nginla banwan ra ya ka burom ka jong ublay kumbang iyo I Moses haba udon hakataka jaka ka jong ublay iyo I ba day nangta ublay u ay shu upen pau shu ya ka donhut ka jong but ngas ngo ba day habang idon hakani ka jaka habang idon in deep intimacy with God. Habang idon kata ka jinga day ka ba jan bat ublay. Ngin yo pedang. Ya ki ba kinjablay. Ya kita ki ba dan ka donod ka jong ublay. Nyo iba haba Moses urung siya pedang jong tao loo. Ublay u ay siya ya kita ki mauling kenyap. Ublay u ay siya ya kita ki hukum ki adong upen I siya ya kita ka plan hakaba untao bad ban na ya kata banakal. But habang ngiru ngidon ha senda jong ha pedang jong tao loo. Ublay un reveal no siya ublay un pen pau no siya ya kita ka ka ba don haka donod ka jong but ngin yo sngo ya kata ka bajiliw ka dono jong but ngin sngo to ya kata ka jingtiet ka jong uklong snam jong nga sngo ba ublay u ka ban reveal no shingi ya ki ba don haka donod ka jong but ngin la ban yo I ya kata ka jing pen pau no ka jong ublay day tang haba ngidon hasenda jong day haba ngirung ha pedeng jong tau lo ban don hasenda jong banyak selok batu, banyak keren batu. Bangas ngau nak ni ka jaka, nak kata ka jaka hak clear jong utau lom, nginyo I ya ka dur ka basyay, kat banganang perkat, kat banganang puson, kaya ka buwan shot hanga ka long ba, ngidon ya ki camera minta. Haki camera ngidon ki lens ki baper ngas ngau ba kadai ka por haka ba ublay un eye shingi ya kita ki wide angle lens kita ki lens haka ba nginyo I shy kedar nginyo I kata ka panoramic view kadur ka ba shy kedar ka ba ublay un pen I shingi dai tang haba ngidon hangta hasenda jongi nginyo I ya ka ka ba shy kedar haka ba haka ni ka ayom ka bangingi don menta but ngin sngoto ya kata ka bajiliw but kata ka jingtip ka bajanay haki benta ki baper lakalong haka jingim ka jongi shimet lakalong haka ka ba dia day ba ka balang nani haki jaka ki ba ublay uki but utray ngas ngau ba ublay un pen pau shingi day tang haba larang ngilet ban kiw shaw ta ulum but ngilet ban don hangta hajan hasenda jong Bat ngas ngau nak ni ka jaka nang ta na drong habang idon hangta halor jong ulum hangta clear jong ulum habang idon kata ka jinga day ka bajan ublay un release no ya kata ka supernatural vision kata ka jingyo ipaw ka ba mayan ka jingyo ipaw ka ba kinjablay hakabang ginla ban yo ya ki baja siya po lesing yo itang ki ba kibang yo itang da ki kamat ki jongi henry habang idon hangta hasenda jong habang idon hakata ka jaka ka ba udon un pen yangi ya ki ki baja sya po but day hangta hakaba upen pa ngin sala banya ban pen jotno ban pen damno ya kita ki jing tray ki jong baman ya kita ki bor jong ka jingdom da kita ki jing sa ki jongi Bat kabakong santam habang idon haka ni ka jaka
tang ba ngin shu pet yo Henry ngin snap ya kata ka heartbeat ka jong ngasong ba ublay wang haba pidan hasenda jonga snap ya kata ka jingtit ka jong klong snam u jonga snap ya kata ka rhythm snap ya kata ka pace snap ya kata ka jingtit jong klong snam bat bangin yat kat kum kata ka pace ka jong bangin yat kat kum kata ka jingtit ka jong klong snam u jong ngasong hakan ka ayom ka bangingi im kalong kabaday yang iway piway bangin siya yalam no da ka kabadon hakadonut ka jong ublay bat bangin yad kat kum kata ka jingtit bat bangin yad kat kum kata ka jingalam ka jong bat bangin yo snow bat snow tu ya kata tang larang idon hakata ka jaka kabangi jan kabalong kabajantam pat le singila bon kam haki eki kam ki biaday bat ngi shimet lani ngila bon kam bat ki eki haki jong kani ka perthai henry nga sngo bakaday ka por hakaba ngin slow down mo ngin kam ya suki bat bangin focus hakata ka heartbeat ka jong blay na marka dayangi bangin ithu bat bangin tip ya kata ka lenti ka jong bat bangin sngow tu bana kata ka jaka ka bang yasad bat na po kata ka donut ka jong ngikit ya ka donut ka jong bat ngin release ru ya kata ka donut ka jong nang ta na jong ulom ublay un pelat no ya kita ki jeng penpau ki jong ki ki ban saja kumba u ai ho Moses kumba ulia hu Moses ngasong ba ublay ruang ba na kata ka jaka na clear jong uta ulom ngan pelat no ya kita ki jeng penpau ya ki ki ban saja bat ban yalam yangi hakabangin yo ishay kedar ya ka kabadan hakmat jongi kani kalong ka jaka jong ka jingjob kalong ka jaka jong ka taka jinget ka jaka jong ka bor bat ka longru ka jaka hakaba utrai unweng no ya baro kita ki limitations na ka jingim ka jongi kanlong ka jaka hakaba ublay unweng no ya kita ki ki ba set up ya ka jingim ka jongi kita ki ba pinwit kita ki ba khangla yangi bat kita ki ki ba shipin serwakai ya ka bor ka jongi ngasngo ba habang idon hakata ka jaka ka ba jan bat ublay unweng lut ya kita kanlong ka por jong ka jing pelat kanlong ka por jong ka jing penkia kanlong ka por jong ka jing kemen ngin don bat uta uba tam ujongi ngin don hasenda jong bat ngin long kita kiba ma ulat haw yangi bat ngin long kani kanlong kata ka jaka ka baka donut ka jongi ka terang bandon parlok ba ihit hakane ka sngi utrai ukhot yangi iway piway bangin wan kiw siya jong ni ulom hangta haka jaka ka ba mauudon ka ka response ka jongi ka ka jubab ka bangingin ay ngiyo iba haba ublay ukhot yo Moses urung siya jan jong ublay but haba Moses urung siya jan jong ublay upen play ki kmat ki jong amtang ba Moses uya peliu jing ihet bat ublay henry Moses ublay upen pleno iki kamat ki jong Moses bat ai play yala ka jong ka donut ha Moses ai kita ki mauling knyap ai kita ki hukum ai kita ki adong upen isu uya ka ka ba uday ban le bat ngas ngo ba habang ngiru nginlet ban rong ka jingdan ka jong ublay nginlet ban rong to the very presence of God ublay wang ba ngakwa ban pleno ya ka donut ka jong ashingi ukaban pleno ya kata ka ka badan hapo ka donut ka jong syangi but nginyo ya ka donut ka jong tanglada ngikloy bangin rung siya kata ka jingdan ka jong tanglada ngikloy ban kiw siya kata ka jingdan ka jong ban kiw yaw ta ulom ban sange no ban don tanghang taha kejat ban sange ban hun ban sidon tanghang taha siteng lom henry bangin kiw siya kata ka jaka ka ba mauudon ublay ukwa ban play ya ka donut ka jong ushingi ukwa bangin tip ayu ukwa yangi bangin le ukwa yangi bangin tip ya ka ka ba udon ban le ling ba jongi ling ba ka balang but day tang haba ngi rung shi ka jingdon ka jong day hangta ba ublay unla ban tre hakini ka por dongin shim kendiat ka por ngin pet shaladi ka jubab ka bangingin ai ngasong ba ublay ukat amtang yanga henry yangi iway piway come up to the mountain one ban kiw siya klyar jong ni ulom one ban don hasenda jonga
Wan ban rung siya kataka jaka kabanga nga don. Namar nga don sibon ki eki bangan penpaw no. Daytang lada haba, daytang haba pirung siya kataka jingdon ka jonga. Day hangta bangan la bangan pleno ya ka donut ka jonga. Tungin yet iladi, ngin pet iladi kani kapor. Hatungi hun ban siya yeng tang hangta hatray jong ulum. Hatungi yeng ngi hun bangin siya kmi tang nang tana jengay ya ka buram ka jong ublay. Hatungi hun bangin siya don tang hasiteng lum bangin siya i just a glimpse of God but nang tangin klet no but ngin tau blay de ki waypat. Ne hatungi kwa bangin rung siya kataka jaka ka ba mauudon. Ublay uay ka nika invitation siya ngi iway piway ka nika singi. One banrung siya ka jingdon ka jonga. Pet yaladi ka nika por. Pet yaladi. Ngangan pet yaladi. Ngin ni pet yaladi. Kaya ka response ka jongi. Siya ka nika jingkot ka jong ublay. Kren siya ublay. Hakadonot ka jong pi kren siya u. Yatho ya u. Hato pi kwa banrung siya kataka jingdon ka jong u. Oh, jeez. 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 Hagan ka por nga invite bang ka Judah ministry. Bakin one. Ken rai bang ito ka jing rai, I want to be where you are. Kat bangidang yit iladi, ka Judah ministry kanya lamingi. But I baka niya ka jing rai, ka bangin rai, I want to be where you are. I kan long kata ka jing dwai ka jongi. But ang try, ngi kwa bandon, hangta haka jaka ka bameme don. Ngim kwa ban mani ya mitang na jengay. Ngim kwa ban syukmi ya mitang na jengay. Henry ngi kwa ban rung, siya kata ka jaka ka bameme don. Ngi kwa ban tip, ya ka donut ka jome. Ngi kwa ban yo sngow, ya ka taka heartbeat ka jome. Ngi kwa ban sya ya lam dami. Bangin yat kat kum ka taka rhythm, but ka taka pace ka jong ka heartbeat ka jome. Oh, Jesus. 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 I just want to be where you are, in your dwelling place forever. Take me to the place where you are. I just want to be with you. I just want to be where you are. Dwelling daily. Dwelling daily in your presence. I don't want to worship from afar. Draw me near to where. Draw me near to where you are. Just wanna be. I wanna be where you are. Dwelling in your presence. Feasting at your table and surrounded by your glory in your presence.
just want to be with you, and I just want to be where you are, dwelling daily in your presence. Dwelling daily in your presence. I don't want to worship from afar. I don't want to worship from afar. Draw me near to where you are. Draw me near to where you are. I want to be where you are, dwelling in your presence, feasting at your table, Feasting at your table. and surrounded by your glory. Surrounded by your glory. In your presence, In your presence. that's where I always want to be. That's where I always want to be. I just want to be. I just want to be. I just want to be with you. Hallelujah. Try a baby e jonga. Pa ka ne ka long ka jing thrang ka don on ka chong yi kan ko try. Mangin la kan ko try ban wan kiu show tau lom kan ko pa ko ma me mala khot yang yi kan ko try. Ha ka bangin don kan ko pa ka ka jing don ka chong me. Pangim kwa ko try ban yeng tang na jingai ban shu kmi na jingai. Ya ka ka jing don ka chong me kan ko pa. Ngem kwa ko try ban shu yang tang na jingai and re try a baby jonga ngi kwa kan ko pa ba be waiting in wrong kan ko try sha ka jing don ka chong me try a baby jonga kring yang isha jan jong me kan ko pa baby jonga ya rab yang kan ko try bangin la bangin kiu yo no lom kan ko pa ko mama me kan ko try me la khat yang kan ko try ya rab yang kan ko pa baby jonga try bangin of shu hun kan ko pa bangin yo itang a glimpse of your glory kan ko pa baby jonga and right try pan ki ya ka donor ka jongi way ko pa baby jonga try bangin rang ban rong ko pa hapdeng jong tau lo ko try pandon hasenda jong me kan ko pa try ya rab yang kan ko pa baby jonga bangin la kan ko try ban deepen ya kata ka relationship ka jong i pat me kan ko try bangin don kata ka jing don ka jing a day ka bajan bat me kan ko pa baby jonga try hakan ka sngi ko pa baby jonga try ngi ong kan ko pa ngim kwa ban shi shong kan ko try na jungai henry try up baby jonga ngi kwa ban rong kan ko pa shakata ka jing don ka jong me kan ko try up baby jonga pen ki ki donor ki jongi kan ko try stir ki donor ki jongi kan ko try up baby jonga banginum shu hon kan ko pa nginum shu hon kan ko try up baby jonga ban yo ihina mera jungai kan ko try and right try up baby jonga ngi ong kan ko pa ngi kwa ban don ha senda jong me kan ko try ban yo snow ya ka donor ka jong me kan ko try ban tip ya ka ta jing tiet ka jong ka donor ka jong me kan ko try ban bangin la ban ya kan ko try ban shaya lam ko pa baby jonga dakata ka ka badan ka donor ka jong me kan ko pa baby jonga try shimming way kan ko try shimming way kan ko try up baby jonga try ngi trang kan ko try ngi trang badan ha senda jong me kan ko pa oh rabashande hallelujah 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 ngi ai ngo yemi kan ko pa ngi ai ngo yemi kan ko try ba me inviting ngi kan ko try kan ko try bangin shu yang na changai hen rai me kwa yang ngi kan ko pa bangin wan ha chan chong be bangin don ha senda chong me kan ko try bangin the ya ka jing it ka chong ngi sha me kan ko try but try up baby jonga ha ka ba ma miru kan ko pa men la ban play ka don ka chong me shingi kan ko pa ngi ong ku play shi bon ko try play ki don ki chong kan ko try ai bangin la ban yo i shai ka dar ya me kan ko pa bangin ngau tho kan ko pa ya ka ka ba ma me don kan ko try na ka benta chong kan ko try hang ni ngi don ko pa baby jonga we want to climb higher and higher with you Lord try ngi ko ban don ha senda chong me kan ko pa kublai shi bon ko pa ba me khot yang kan ko try hallelujah
Hallelujah. Ngi respond ko pa. Ya kata ka jingkot ka jong me ko try ban ngi ong try ngi kwa ban don hasenda jong me. Ngi kwa ban don hasenda jong me. Ban feast ring kat ban me ko pa. Na kata ka meet ka jong me ko try. Try a blame be jong a. Hallelujah. Ngi ai ngu ye me ko pa. Ngi ai ngu ye me. Hallelujah. Shemi ngi ai ka jingu ka jingyaro ka buram paro. Haga ka teng ka jong Jesu. Amen. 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 Nga ai tiga ni ka bor hai. Pastor Danny. Hallelujah. Tuh ini yang lang ni ko. Kat bang dang don. Hajing don jong try. Ngasko blay ko amon lang ingi boro. Kat kum kasti jong Jacob Saulo nang dekat ka bapra. Ublay ko amon langi baro. Wan sajan jonga. Wan sajan jonga. Dengan wan sajan jong pi. Bunsin kabapin yo blay bu untray kajim jongi kalong bangim wan sajan jongu. Kabae ini bangin pelut po bu blay. Rehagan di keski. Ngaso try ko apan long laingi. Ya kajing don jungu. Kala garanti lupa. Ublay uang ngan wan hajan jongpi. Ngan wan hajan jongpi. Nrei kajing keli kalong piwan nem hajan jonga. Wan hajan jonga. Barhabang idon kini ki prayer meeting kijing wat ka online prayer meeting habang idon. Ngimde wanda focus thani ki prayer points. Ndrai tongin habang iyo ka por bangin duai kalong ka por ka bangi wan sa janjong blay. Barhabang iwan sa janjong blay idon haka presence jong blay but ka bangi kran ka bangi duai. Kanlong meaningful but kanlong ba utray usyam sobha. Kani kalong ski poblay ukran yang ilang iway piway baro. Mangin ay la kajong kapor jungi kamtam. In ay siya utray in one hajan jong try. At habang iwan hajan jong utray ula de promise lupa. Ya kajing don jungu ngan one hajan jong pi. Nrai PP1 hajan jonga. Try Jisu iwan akhmat jume ne ka por. Iwan man ai ngu ime ka try nam ta ka jingdon ka jong me ka ne ka chaka ka try. Ya ai ngu pa me krening ka ne ka sngi ka try ble jonga try. Try ka jing koridor ka jingdon ka jong me ka try. Kalong ka bakra hudu kata pa bon apeng jungi ka try. Ipen leno ipen serwa ka try. Ya kata ka kabu ka pa me ai ngi ka try. Ban wan ka try. Ban rong ban kieu shadu ka try ki lom ka jing don ka jong me ka try. Try namar ka jing pam la ka jungi ka try. Namar ka jing bon kam ka jungi ka try. Namar ki jong ne ka portai ka try. Ki la pelong ngi ka try distracted palat ka try. Bangim la pan wan shad jan jong me ka try. Try ka di ka sngi ka try me la kren yang ingi ko try ya ka jingdon kam ko try mangin wan sha jan jong me te men sa wan ha jan jong ko try me la bu ka condition ko try mangin wan sha jan jong me ko try ba ko try me la guarantee ko try ya ka presence ka jong me ko try ba men wan sha jan jong ko try ke ka si ko try kum ka palang ko try but kum shimet ko try ikular ko try man ai ka por ko jong ko try mangin wan sha jan jong me ko try mangin wan sha jan jong me mangin kiu shadu shakata utau lum ko try upa men kendu ingi ko try ablay ko try naga por ko try ablay jong try berhabang ya kendu try ablay kendon kajing pen kalai kedur ko jong ko try kajing pen kalano try kajing long jong kajing pen kalano ya kita kajing temu ko jong iki plan ki purpose ki jong ko try malong shidur bat jong me ko try Jisu ngiwan akhmat jong me ne ko por ida ingu me ko try me krening ko try but go try I bor go try plat ko try ki por ki jungi ko try nagi kam ki babun ki jungi try ai bagin don ko try ki por ki bakar pang bat me ko try
try belai jong try ni aingu ebe me kran shingi ka try ka di ka sngi ka borom ni ash me ka try par ko try bagi kun jume ka try kin mi no na ka jaka ka try to ai bagi ji ba jume belai pa ka ji ngai ai jume try jisu ka jume shat bo jume men sem ko ai bagi ni kin don kat bat gi ki bodan ka ni ka jaka menta hoi ki ba pet igi lembak online mat kum joru ikiri khoi ki lang solang satlak ka perthai ki ba khot kar par ka keteng jume jisu na do menta bat je bam bam jukot ru amen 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 blai don kat bat pi